Nagi marjot syaka jing maramot bat di peteng yaki beladap di teng. Kedukan RPS Hasnong Saiden kebatlum bat senapan bahaya kitiar rim. Pila abanyo yaki mar second hand kitiar kali kitiar ying bat kiwei. Wat berpatar lumba ya kitiar wan ai syangi ngin pan bahaya ki. Nalor ki wei ki kam ki bagi rang ba khasi ki trei ban penlong kum ka kam ga jam ban pendap yala ka jong ga ying ka sem ka kam trei misteri ki ka wei ni ki kam hapo ka jela ka babon ki rang ba khasi ki trei man la ka sngi bat haman la ki thany mat ki dong kini ki nong trei misteri ki don beng ha ka wei na ki thany hari boh district ki shi kanhun ki nong trei misteri ki lai lum ban thau no da ka kanhun jongki ki bede ki rang ba ki ju trei ka kam misteri ki la thau da ka kanhun ka bathamai ha ka bala jer kerteng ya kani ka kanhun kum ka senjuk ki nong trei misteri sau nong kharai circle kani ka kanhun ya ka pamenta ki dei tang ki misteri ki bran hai ka thany ki ba kanthop ya ki khan ru teli ki shnong ka jing thumu ka hakmat du e jong ne ka jing thau ya kani ka kanhun kalong ban ya biang lang bat ban ya yo lang ya ki kam trei kam khata bat ban ya pet ya ka bit ka biang jongki kum ki nong trei misteri badah juga por ka jing bun palat jong ki bawan ra ya ki nong trei misteri da ki biru ki banabar kham tam ki banabar jela kalakta bha ya ka kam ga jam jongki namar ki de ki belashanya hak ne kam ban trei pendap pen biang ya ka sem jongki hak ne ka sngi bal thau ya ka ne ka kanhun la jit ru ya ki nong kit kam hak sin jit ka ban kong na ka bantar lais nem ban long ki nong kit kam lajit ya uba Steven Nongrum kumu presiden uba Abitius Taro kumu sekretari laingut ki advisor ki bakentup ya uba Tony Shela uba Clement Shela bar uba Michael Tongni kirang ba nong trei misteri ki balawan poi hekne kasngi ki kentup ya ki saup arngut kirang ba bat ye kini pro la pen kentup ki ban long kum ki dekhot ki bapura jong gene ka kanhon ki misteri nakaliang jong kini ki nong trei misteri barok ki badan hapo kane ka area ki ba marjan ba kane sa nong krai gidon ba khatsan khandru tli kisnong ki ba ulayawan menta kasngi te ka jing wan jong kini ki misteri menta kasngi ki nong trei misteri ba per lagi kisnong ba per ha ka jingmut kata kalong ba ngin don da ka wei ka senjuk ka ba ngin ya don lang ha ka wei ka shatri na kamta ka baha ka miat jong kinong trei misteri hi barok ka wei tementa ka singi ka dai ka singi ka sin ka baning kong bat ka singi ka baning kong hi bangil ayo pana sna ya ka wei ka senjuk ka bangil ai teng ka senjuk jong kinong trei misteri sau nong krai circle ka ba kenthop ya ki khan reu tuli kisnong ki badan hapo jong kane circle te ha ka jing ya trei kam ha ka jing ya trei jam bat ha ka jing ya kerpat ru nakalian ki para misteri ki ya trei ki ya sa kane ka dong kathan kila kerpat ru yangi ku ki samla ramba bat ki ramba ne ngi don ramba snong jong kalong padan jong ka pokon jong ka ramba sek da ngin ya tendrong lang hakikam ki jam te halor kata ka benta ngiru kum si benta ban ya kit ya ba lam nak benta ka bah kamiat jong ki ku misteri bat kum juru nak benta jong baro lam te la ban syat hanga kumu advisor ramba snong jong ka lang padan advisor anta bagi ramba snong jong ka kumu advisor bat hangne ilayo ru ya u presiden jong ka senjuk u ban pej ya kini khat sau khat santli khadru tli kisnong ya baro bat haga juga pon ramba snong jong masai badai u kum u sekretari jong ka senjuk te nang de syakmat ya ka pamenta kasi namar bagi dang suya form gidang suya pelong ya kane ka senjuk botasi te hendre ha kini kasi ki badangwan ngin sadon sipun ki meeting ki bagi ya keren nak we ka por kumno bana penbahan lane kumno bagi dia long kawai bagi dia rak markeliang hakbai dei patra kam pela kam si jong ki para misteri hi barok we ki basa akane ka dong kathain dia ka pameta kasni ngela shu jit lane ngela ya pen scam ya kita kino kam ki ba pura jong senadu senem arja arpsau hadu senem arja arpnyo ku bakal penam ne lane ku bakal om rengkat ki member jungi ki badan ba lalor kini ki advisor laingut presiden sekretari organizing sekretari bat sapun rengon idan ya ki member te nang ne squad in sedang yai penjanai susu ya ki kam bat ki mil tiling ba ka jingdon jong ka association jongi hapo ka ne ka dong ka thai jongi akan kentiu kan yarap gi nong trei para misteri bagi ne yo kam yo pela para bangi bat shua bangan petkot ngada buru ngajing kerpat ngada buru ka request lingba ka ne ka lap ka thai gubor sya baro ki nong song la ne syabar ki badan ka ne ka dong ka thai ka area ji khamtam ye ki baju aikam aijam khamtam ki kontraktor ngabu ka jeng kerpat tak basyai ba kata kalong basmo bahan
ngila kerpat jor ba phinta ai jam chua ya ke para mistri jungi ki ba dei na kan dei ka dong ka thain ba dei na kini ke thain but hagi ki sim sawan ngin sa leiro ban ya keren ngin sa leiro ban ya keren lese ba ai jam lada kini kinong ai jam lada kinwanra da ki breu ki ba nabar la se ku ki barjala lada kimbiang ikut isla lane lada dei ki kam ki ba ngidang la bantre ku ki mistri jungi ni kermen scam ba pin problem ya gane ba pin teknikong ya ki bisri lani kinong tre ki badai na kane dong ka thai dia menta ta punta ba ya ka pasa in sedang ya ben baik bagi dang sai klan haki we pat ki meeting jong kan ga senjuk jungi ka menta kulish pun